Khublei ïa phi baroh, kawei nga kwah ban ïa don bynta lem bad phi ha kane ka por. Nga kwah ban ïa phylliew jingmut bad phi, ban ïa sngap lang mynta ka jingim jong ngi ki briew kiba im ha kane ka pyrthei ka long shisha kiba ïa beh ha ki kam ki jam, naduh ki khynnah samla bad haduh ki longkmie ki longkpa ki ïa beh ha ki kam ki jam bad ka pule puthi ban ïoh ïa ka kamai kajih bad ïa ka jingnang ka jingstad. Nga kwah pyntip shuh shuh ban ïalum kawei ka jingïasyllok bad phi baroh, kumno ngi lah ban pynïadei bad ki briew kiba ïa im lang ha kane ka pyrthei. Katba nga dang don ka por ban shongkai, nga ju pyrkhat bha kumno ngi im ha ka pyrthei bad ngi ïaid bad ngi donkam aïu ban leh na ka bynta ïa lade ban pynïadei bad ki briew bad ka jingïeit markylliang ha ka ri Khasi jong ngi. Kawei ka dei ban pynïadei ka jingïeit markylliang na la ïing na la sem, ban pynmlien ka jingim babha shabar bad ki para marjan. Kumba ngi tip ba baroh ka jingïeit bad ka jingbha ha ki para briew ka wan na U Blei Nongbuh Nongthaw, kaba ngi im da ka jingsumar suker U Trai Kynrad. Ka jingkyrkhu bad ka jingaiei ïa ngi ka wan na U Blei, kaba u la kyrkhu kyrdoh shisha ïa ngi naduh ba u la thaw bad u la pyndep ïa ka kamram jong u ban leh na ka bynta jong ngi ha baroh ki briew kiba ngi shong ngi sah ha kane ka pyrthei. Hynñiew sngi hynñiew miet u la pyndep lut bad u la shong sngi noh. Baroh ngi long kiba don bok bad kiba kham kynsai na ki jingthaw jong U Blei. Hato baroh ngi long mo kiba ai burom ha U Blei U Trai Kynrad man ka sngi man ka miet, ban ïa don bynta bad U Blei ha la ïing ha la sem? Na ka kitab Genesis ka lynnong kaba nyngkong 1 haduh 25, ngi ju ainguh ïa ki jingthaw jong U Blei U Trai Kynrad, ïa ka mariang, ïa ka mei ramaw, kaba ai ïa ngi ka jingshai kaba ngi ïoh kat kaba ngi bam bad kat kaba ngi dih. Ha ka ka kdup ïa ngi lem bad ka jingsumar U Blei U Trai Kynrad. Bun na pdeng jong ngi ki briew mynta ki shim ïa ka por ban pynlut sngi tang ha ka jingtrei shitom ban pyndap ha la ïing ha la sem. La kham leh pjah pat ban ïajan bad U Blei da kaba ngi pule ïa ka ktien ka jong U Blei ha la ïing ha la sem. Hato kam dei kaba ngi leh klet ïa ka jingïeit ka jong U Blei ïa ngi? Bun sien ngi shah teh shah khum ha ka jingpynlut por tang ha ki kam sngewbha ban pynhun ïa la ka met bad ïa ka mynsiem la jong. Ki khmat ki thaba bad ki khring tang ha ki kam sngewbha, tang ha ki mobile ki games ban pynhun ïa la ki khun ki kti kat kaba ka jingdawa ka jong ki. Balei ka long kumne? Kam dei ba ngi khot ïa ka jingsniew bad ka jingpynjot ha la ïing ha la sem lem bad kumjuh ïa la ka met bad ka mynsiem? Ngi kwah ban pynhun ha ka jingshah pynshoi ha u bymman kumba la thoh bad ngi im ha ka pop na ka kitab Genesis ka lynnong kaba 3, 1 haduh 7. Bun sien kaba pyntlot ïa lade ban jan sha U Blei bad ngi khring ha ka jingshah pynshoi. Ngim dei shuh ban shah thombor ha ka jingshah pynshoi wat la ngi long ki nongpop. Ai ba ka jingim jong ngi ngin pynïajan sha U Blei ban ïaid ha ka jingshai ha ka jingim, ban pynïadei ka jingim jong ngi bad ki para ri jong ngi da ban pynïadei bad U Blei uba sumar suker man la ka sngi junom la junom. Ka jingïaroh U Trai, ngi im ha ka kyrteng jong u. Amen.